Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Namar ke jingkiu dor sebab palat jong ki marba mardi bat ke jingkiu dor sebab palat jong tendong le airshot jingshat neu LPG cylinder ke hinyo trap youth council hakala ski ublei ke shitrek unailar arjar arpuar kala dawa ya ke sarkar jalla ban buno da price monitoring agency hakatnan department of consumer affairs jong ke sarkar jalla khlang ban telakam ya ke ni ke jingkiu dor jong ki marbam ke balakta e ki long yeng long sem ki bakhamduna ha ke yo ke kot habaro ke wei ke jalla u General Secretary ke HYC uba Roy Kupar Sindram ha kajing kran bagilat pathai kubur hadin kajing kendu bat usembut menteri rangba kajalla uba Preston Tinsong ule thu ba Preston lakular shikino yalam kaseng ba unsara yakni gamat jingdawa jong ke HYC cha menteri rangba kajalla shwaban chem yaknu gunu garai tak bahaya ki nong chong snong jong kajalla kham tambe ki bri ki ba em la ka belas ni Pina kapor sa kapor ngiyo ya kajingut jong ki ba jong ka jala ka jong kham tam ki pardo persnam jong ki ba imbala hayo ki ba kit daju ki ba belas ngi yong ba kimla shu wat tang banthit yo joru jap na yo namar ba kador jong joru jap bat ki wei pat ki tiar ki ba pendon kam man la kasngi kalakir sa palat ndei tang maki ki ba belas ngi rewat ki ba trei lesia ki kam office ki jong ki ro pi ki ba trei office ki don la ka jong ka budget ki yo ya ka tulop ka jong ki mo ka ba arpo hajar la ne khasan hajar la ka long lai po hajar ki don la ka budget ban thiet ya ki jing don kam ki jong ki agi yeng ki sam dai namar ka jing ki dor palat ki mar ki mata ka ba kan thup ya ki jor ki chap ya ki jing don kam nam ta ban shet ban tiu hayem kum jur ya ki LPG cylinder kala pelong ya ki ba kin janjat kum lo ban pendap ya la ka jong ka yeng ka sam ti kajingwan ga jongi bani kendu yo deputy CM makani ka singiru kalong ba haka khatwei tri umi jong news nam bo manta deputy CM ula ong ba ula ong hakmat jong di press ba unsai kendu shen yo chief minister bani kran ba kumnu on la bani arab ikinong shong snong jo kajala haka baidei bakani ka jingkiu palat jong kini ki marba marti rementala artli ki banai la tam ngiklam yo I bakani ka sarkar ka jongi kan shim ya kanu ka senjam kumno ban yarab ikinong shong snong jo ka jela lane ban ai ta gila jingera ka baide bakani ka jingkiu jo kini ki marba mardi kumju ru LPG cylinder tega jingi kendu menta kasngi nakaliang ka jongi batu deputy CM ngila ai jingmut ya ka sarkar bat kumju ru ngila dawa bakidei ban penteri kam lane bakin shim no mardor ya kini ki senjam tina kalian jong deputy CM mentanhi la phone ki officer ki badai ban pet ya kani rekam na du EDC bakumjur ya commissioner jong ka department concern pi ka jing ajing mut ka baneng kong ka jongi ka longba ka sarkar ka dei ban thungno ya kata ka price monitoring agency ha ka state level ka umut ba ka sarkar ka dei ban don la ka jong ka kunhun ka ban wat la kane ka ban pet bania ya ka dor jong ki mar ki mata na ka sngi ha ka sngi ka umut ba ki dei ban don ya ka list jongki item lani ka list jongki tiar jongki marba mardi kumjur LPG cylinder kumakalong menta ka sarkar India ka don ka Essential Commodities Act 1955 ka sarkar India hab ban penteri kami ka essential commodities kala bu ru ki jat tiar kita ki marba mardi ki bala ban kentup hakani ka an ti ban penteri kami kani ka an ka sarkar India ka don ka price monitoring division tingi ong ba kumno ban shim ya ka jingmut ya ka sarkar pedeng ka pedon kami ka price monitoring division yong ba ka state ka jongi lani ka jala ka jongi ka dei ban penteri kami ka price monitoring agency ka bumut ba kani ka agency ka dei ban monitor lani ka ban pet ya ki tiar jong ki marba mardi ka ba kentup ya ki jor ki jam bat kumjuru LPG cylinder nagasngi hakasngi ngila airu ya ka jingmut ba kani ka price monitoring agency kumut kani bandan da ka list jong ki marba mardi bakum ki bakentup ya ki jor ki jab bakentup LPG ban pet ba kini ki yo ki hat ki badan hapo ka jala ka jongi la ka long yo du la long ki yo mo ka yo shlong la ka long ki yo ha ki hima kum ta ter naman la ki yo ki de bandan ya ki items ki ba ka sarkar ka de ban kata ka agency ka de ban list ba ki ban tip ya ka dor ka jongi kabalai ka jing ajing bot ka jongi ka long ba de bandan ya ka committee ya ka bala kli da minister in charge dong ka consumer affairs and civil supplies kamot ba kani ka committee kande ka committee ka ba la dayo ya ka report na ka price monitoring agency
kaban shim action but khnang ban pen state yang ni kam day ban long chairman la ne ban kli yang tengah committee dau minister in charge kumba kalong menta kat kum gajing tip ke jongi na kaliang jong na kat kum balai tho dau deputy CM wang ba ha district level kadon ka price monitoring committee but ha state level kadon ka price monitoring committee nrela kli pat ya kata da commissioner level umdai dau minister in charge tinggi ong ba khnang ba kani ka price monitoring agency ka ban shumno kan shim yaki dor ki mur na ki hat ki yo la da kalap ba kadon ka jingkiu dor jong mar mata ba ki pa ba le si kim la ban thiet shu kadon ka jingduna jong kanu ki ujat mar mata po yo po hat kumno ban pendap pa ba ki bri kin yo ta ban thiet kamut ba kani committee kan shim action kan what kan ai ka direction la kalong ki DC la kalong yano ba kumno ban hakum kita ki por ti kabasau ko bangi ngila ajeng mod ya ka sarkar kalong badai bandon ya kata price stabilization fund pihak central kadon kani ka price stabilization fund kaba ka sarkar kabu kumba 4 crore tengka kata corpus fund kamut ba hakanu kapor kaba ka dor jong nu mar ubadon kam nak benda ginong shokshnong lane ka dor jong ki jhor ki chap bagi don kam ginong shokshnong ka kiu dor lane ka duna kan san ti nakalian ka sarkar khnang manyada ya kata kila kumno dak lengba kani ka pisa kila bandu ka syong ka jing start ka sarkar ka nu crore kin bu lene ka nu ka jing don kam ka pisa bantip ya kata kumta ka price stabilization fund namar sarkar ka sarkar pedeng ka bu kumba 4 crore komot ba kithiet ya ujhor ujab kithiet ya umar bodon kam ban stock yaki ban store yaki pada kapor pat baka bakin nong syong lane ki pat ba ki don kam kan pelat kan hapok ki yo ki hat telada ka pelat kamu hapor bomdon la niki supplier ki mla ban wanra ki niki tiar kita nrik utau jor la ujab la niki kita ki mar ki mata ki sarkar ka thiet lamba ka ni ka pisah ki lapat ban dia ki yo ki hat nam ki pat ba kin yo pat pendon kam kabasan ka jing ajing bot ka jongi ka long bangi tip na kapor sa kapor ka don ka hoarding la ni ka jing set jong kini kinong khai ki tiar kita ka jing la ni ka black marketing ru ting tang ban wanra ya kata ka mo kombo ong nak ban penduna ya unu mar ka yo kini ki wholesaler la ni kini ki supplier ki set yo tau tiar nang ban wanra ya kata ka demand ka shortage of demand shortage of supply te ban kiu dor yo unu mar ting yong ba yakum kini ki jat kam ka sarkar ka dei ban shim ting dakaan kum no ban shitomi kini ki beri ki bale yakum kini ki kam kaban rio ko bangi ajing mo cha ka sarkar kalong ba nitip ba ka sarkar pedeng ka pentri kam itu ka scheme ujwala yojana scheme mo ka ba ai LPG at a subsidized rate lane ban ai ki LPG cylinder shaki longyeng ki balakli de ki longkumi la makala de ki mo ban ai ki subsidized ka ba ka sarkar kan yara sarkar kami ka yarap nam ta kumno ban siu pisa lane ban yarap ki dor jong ki LPG te kumba kalong mata ka state ka jongi ka duna pala kani ka jing yo jongi ki bri kani ka yoji kani ka ujwala yojana scheme tingi la ajing mo ya ka sarkar bakadai banyak keren ya ke sarkar kami ban penbun syuk ya kinong yo bental ni ki beneficiaries hakani ka scheme joka sarkar kami kabanyo kabangi la ajing mo joka sarkar kalong ba pi kumakalong manta lada pipet mo kat kum kajing ai ka direction joka sarkar ya ki mar ki bakit ki mar ba ma di pimla syuk ban wan lang ba ka jingking dam namar ba kala orpan mo ki haban ya lengba na bypass na morang keneng ki haban wan siduk slong tika nirup ka at ya ka lane ka plus lang ya ka dor ki mar ba mardi tinging ila ajing mo ya ka sarkar makadai ban thaw ki la kilinti kumno ban penduna ya ka tax habai dei ka umthniam khnang ba kata ka dor ka transportation cost kan khamduna ba ka dor ki tiar kan kamhiar bat ka bakhnai ka bangi ajing mo ya ka sarkar ka dei ba fi findale chikinong kendong shikishnong ki ba per ki ba rap ki jor ki jam pinyo iba ki kali na bar ki wan man thi directly na ki per ki jong ki nong rap ki jongi bat kira be ki ni ki tiar sha sam la ne shi ki ki jala kat bangi pat banyo eu jor jam banyo ki jing don kam ki jongi idang long dependent la ne ki dang hab ban up ki tiar ki bawan na Kolkata ki jor ki bawan na Bihar na Kolkata ban na Sabah ri ki jong la jong pat ki bami nang ni ya dilut baro Sabah jong jala tengi ong ba hakum kan ni kapo kaba baru kinong syong ki ut ya kani kajing kiudor jo ki mar ki mata hakum kani kapor hakaba dang artli isnam ginang mat yu covid-19
lane umi khlam covid akaba kinong shok shnong manta kinang yele kumno ban yo ban lum man lang kumno ban kum baju ki por ki baladam rehakum kani ka por lada ki mar jong ki tiar ki kiu mot kala ban kata sibo ni kinong shok shnong jong ni tingi ong ba ikini ki jor ki chap ki bangi ni penmi ka sarkar ka de ban chim ki step bakim de ban mi sabat ka jala de ki ban dan be ka jala ka jongi ken khnang ba ngim don kam ban long dependent than la ne ban bu than ka ta ka jing don kam jongi ki tiar por kha nabar ka jala te kita ki bangi ngila ajing mot yo di PTCM but ular yang ni pun sa shim ban le ka don kam